Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Executive Committee jong ka KHADC hne ka sngi ka khanru trik unai wing ar jarap ho klashim ya ka rai ban pha da jingtho sa baro ki bang habai dei ber jing pan kat jong ki yakshnong ki bapli account u Chief Executive Member ka KHADC uba Titus Khain habakren bat kilat pathai khabor hadin balakut ke jing elang ulai thu bana kalyang ka council hadin balami ki katu kani ki mat ki balakta ya kabor ka KHADC kamtam habai dei bat ki dorbar snong ki badon account hakibang baper bat ka jing pan kat jongki haba ki pli ya ki account jongki snong kabapu jing ya ka dorbar snong na kalyang ka executive committee kalai sim ya karai bantho sabaro ki bang ba kim dei ban pan kat lada ki snong ki wan ban pli account hakibang jongki ngalas yo snow badon ki dorbar snong ki ba operate ya ki bank account ki badon account hapo bank mentaman ka dor basnong ngidon account hapo bank ki bank ki pan ya ka pan kad ki pan ya ki pan kad kila sedang man pan kad na ki balang kila sedang man pan na ki seng menta kila sedang man pan na ki dor basnong but lada ki dor basnong pat kilai ban apply ya kani ke pankat na po income tax ka ong ba pidei ban register kum ki society kari kan bu ka jingma bang ibu ka jingkeli balai indon kam pankat yangi ki local authority ki dor basnong kidei ki local authority ki jongi kibala itu ada ke constitution tena takadaw ngila pen kre ya kani ka notification na kalyang jongi ka executive committee pangin pha sya baro akibang bakim day ban pan ya ki pan ka na ki local darbasnong ki jongi namar ki don ki day ki local authority kat kum ki ak pat ki rule jong ki an ki badon bag district council na takadaw kimde ban pan ya ki pan ka na kini kita bas no kata ka dikarai ka ba ila siyem na kini singi